kapor kelebiang nyo man sedang no ya kenika jing syakri ke jing yo blay ha kenika step jong kenika sengi ke bakrau ke bakentang ke bo blay la penyo hangi kum ki khon ki jong u nyai ngo yo blay boleh laming ikan ni ki khon ki jong blay ngi yo ban wan ha kenika sengi jong ji seng elap jong ke balang ha kenika step ngapediang subhai pi baro nado kilong kemi kilong kpa ki khon samla bagini ki hap ki baret ki jongi diang subhai pi baro iwe pi we shagani ki jing shakri ki jongi au blay hagani ki stem is kambo blay un kerku yingi pada mungi don sipor ka yeng ka bekentang ka jong blay in mi nang ni rengkat ba ki jing kerku ki jong blay ni pediang subharu ya ki parlok ba ki para bangai ki bayi ki jongi ki bom laban dor rengkat bangi ha kene kapor nrei ki ba laban page lang ba ka YouTube channel jong ka balang de ni pediang subhai phiru shakani ki jing shakri jing yo blay is kam ba da ka ba pio ban shashkor ba ban shakri la mangi yo blay ha kene ka stem kan long ki jing kar khu na bata jong phi iwe pi we ha kene kapor swa bang sedang tongin phai sho blay ha ki jing duai ban kentang ki kene kapor tongin ye duai au blay bokpa jongi ubah beneng komning yuan ban demret aksajat ki bakhoye jome karat bi hagne ke stem jongne ke sengi ke bakrau ke bakentang ke sengi hagma man penyo ingim ki khon ki jome ko karan menginyo banino sipor ye ke jonon kam jong ke jingim ke jongi pa mengin wan ke yeng ke bakentang ke jome ban mani ban syakri ban yaro ban penon burom ba khamtam mengini oman shashkor ya ka ktien ka bakhoi ka jongme blebi ka basdang e jongane ka jing syakri ka jong yame dua ya blei tu isnei ban yalam ingin ba ka ka po dalau jong men sim bakhoi bagi bentaba ro mengini oban pendap ha ka stem nado ka jing ruai ka jing puli ka ktien ka bakhoi ka jongme jing ruai ki bangin penher ba khamtam e ya khubor ki bangin sios ngolong ba syakri ba kodor jongme isneya trai ba penshaj bor do munsim ba khoi jongme ke baro bangin yo ban pendap ha kana kapor kan long atrai ko wan na ka khet ki ji snei ki jongme par ko hapo ka jelam ki jong munsim ba khoi jongme pengentang ingi we pi we trai ka bangin don ka yeng ki jongme trai bi ba mi habang mi no nang ne ko kran in mi ki breo mat ye ki jingkar khu ki jome trying it kene ko por jong jing shakri ek sang ti bag don bor ki jome sngawi ki bangu jong i ma pi ki pop karang kang me syam namar kateng jisu ngi pan ye kene baro amen ngen petang ye ki jing shakri jong yo blay kene ko por da ka bangi ya solang ka jirwai ka san spa san puai san spa san puai ba san spa sau pusau ba hadin kan ni jeruai ngi lepen bai iwe ni long kemi jong ka balang Mrs Sibika khasano ban se laming ka jing puli na ka ktien ka jong blai ba ban bu ha ka jing duai lare pikwa banyo light na ka pop don bor ha ka snam lare piwat bor jing pensoi ban job don bor ba pla ha ka snam don ka bor batrai pla ha ka snam kalbari don ka bor batrai pla ha ka snam kodor kalbari baro itu khot ba khoros ka jurwai ka san spa san puai Now
Shua bangin ni ikhamat ublay ki jing duai ngin ya sngap kat tu kat ni ki benta na kaktian ke jong blay ya ki bangila ban syam na ki shithi pol sa ki Hebrew kalan nong ka balai ka dukhot ka khat san Lukas kalan nong ka bakhandai ka dukhot ka san pun riu bat kum jo ru ka shithi ka ba ar su Petros kalan nong ka balai ka dukhot ka bakhandai ki kentien ki ba ong kum ni menta kesngi lada pinyo snow ya kaktian jong u tu wat pen ya ki do nu jong pi kumba hakata ka jing pen ki bitar naba ukhun ubriu shimwan ban penjat ya ki mensim ki briu Henry ban pen utrai le tut shaphang la ka jingkular kumbadon ki bayan yau ka jing le tut Henry uyai sha aslam bat phi ubam damon yanuru banjat no Henry babaro kinpoi sha ka jingkala ka bamun tu blay un ker khulang yangi habangi yo sngawi ka tien ka jong u tungini pendam lang khmat ublay ki jing duai Guk pa jongi ubahab neng long bakhuj ka kateng ka jong me kan wan ka hima ka jong me ha ka khandau kum bahab neng ngi wan hajan jong me au blay ha ka ni ka step kum ni bandon ha ka yeng ka bakhuj ka bakentang ka jong me ngi ai ngo yame ba me penla yang ikat ni bangin yo bandon ha ka yeng ka jong me ya ka bangin yo ban syakri yame bangin yaro ngin pendan buram ya ka kateng ka ba ka jong me ngi wan ban dem ban ai ngo yame au blay namar ka jing isnei ka jong me ya ka ba mem shimla no ya ka jing ka jongi hadu ka ni ka por ba ka ni ka klip mat ka ba menta ngi ai ngo yame ba me don ringkat lem bat ngi ling ba ka ni ka thayo bat ham tam ling ba ki ni ki miet ki bangila yo kum ka balang ban pendap ya ka jing ya lap ka tien ka ba khoj ka jong me ngi ngai scam ba usmbai ka tien ka jong me ula yo ban ha ba ka khandau ka ba bha bat ngi ngai scam ba ka bor ka jong me ko kan rat ba in kan yo ban trai phla ha ka jing jong no ngi ai ngo ro yame au blay ba kum ni ngi yo ban trai ban don ha ka ni ka yeng ka jong me ban yo ban pendan buram ya ka kateng ka ba ka jong me melawan lam yang ikat ni ko try Jesu bangin yo ban ya seng lang ya ka kateng ka jong me bat kum ni ha ka ni ka por au blay ngi yang na ka ni ka jaka ban yo ban pen bana ya ka khubor ka jing penim ka jong me ngi wan hakmat jong me au blay ba men isnei ya ka ban don ring khat lembat ka jing syakri ka jongi ho ngi don kam ya me kan rat ba ngi tep bangi long ki brew ki ba chat ki barem bat ngi sngo thu ling ba ka jing pulen ka tien ka jong me ba mem man ba ka wei ka men sim ru kan jat na mem man yang ngi bangin ngin sha te sha khum ha ka bor jong ba man mat ka pom ngi wan na mar ka ta ku kan rat ba kum ki khun ki jong me ngi don kam ya ka jing isnei ka jing ya rap ka jong me ngi don kam ya ka jing pen khoj ka jong me ho ngi persang bat ngi smat ko trai ban syakri ya me nrei hateng ka jing long do ka jongi bon sin ngi bakla bon sin ngi pen sngo si ya ka man ka khoj ka jong me ngi wan namar ka ta ka ni ka por ko kan rat ba ban kar phat ya me tu isnei ban pen khoj yang ngi iwei pe iwei pen kan tang yang ngi habangi don ha ka yeng ka jong me kham tam ko kan rat ba ngi la ban ai jakha ya me ha ka donot ha ka jing ka jongi namar ngi tep bangi ha ki ni ki sngi ki ba ki sngi ki ba dap tang ki jing ya le ki sngi ki ba baman upar shang ko trai kom no ban pen ha pen kelan ya ka jing jongi ki bangen ngi tep scam au blai mada ka bor brew ka jongi ngi nom la da le le ru namar ka tang ngi wan ha khamat jong me ko kan rat be ngi wan ban dem da ka men sim ka ba sngoren ngi wan ban dem ban khot kar pat ya me ko kan ran
tu isne ya ka bandan ringkat lembat ngi pensyat boring ni ka bor ka jong men sim bakun bangin la ban yang ban yale persya ki boy thap ki jong baman bo saitan bo banginam hab nginam kalan ko try ki jing pa ki jing phan jong ani ka perthai namar melawan khnang shakani ka perthai na ka banta ban pen em yang ki brew ki bachat ki baram mela pen mi yala ka jong ka snam ka bakodo ka jong mi ko try na ka banta ban sait kho ki pop ki ring kang ki palat ki jongi namar ka thangi ai duai ngi karpat bo men sim ba kho jong mi tu un pen kho ya ka do not ya ka men sim ya ka jing mot je perkhat ka jongi ya ka jing em ya ka long ren niang ka jongi bangin la ban long kita ki khon ki jong mi ki khon ki bala ban long ka jing shai shakan ka perthai ka badum ngila ban long ru atrai ki sakhi bat ki atyar ki balar kam na ka banta ka kerteng ka jong mi ngim dan thle ngim dan kan tien ku kan rat bit e ban pan pawi ka jing sngongo ka jongi ya ka jing e ba ka ba phla ka ba mayan ka ba me mala pan paw bat mela le na ka banta ka jing em jongi ki breu ki ba chat ki baram ya rap yang ni namar ka thaling ba ka ni ka jing shakri ha ka ni ka stem bangin yo amat ya ka bor ka jing pan thamai bor ka jong men sim ba khun bangin yo amat ya ka jing shaman sim ka ba thamai ha ka jing em ka jongi kham tam e ya ka khu bor ka jing ya lap ya ka tien ka jong mi bangin yo amat ko try ka jing thau thamai ha ka jing em ka jongi kham tam e ko kan rat bi e ji ki tu ki bam pat sim le i thu ya ka kerteng ka jong mi ni da duai ba men sim ba khoj un pen kan du ya ki shapang ka hak ka phop bat ka jing bishar khnang bakin sngo thu kumno ki long ka e ka jing em ka baki em khnang bakin yo mat ko try ya ka jing pen kan du ka jong men sim ba khoj bakin yo mat ya ka jing pen em e ka jong mi ha ka jing em ka jong ki try ha ka ni ka por ngi bo ti ngi shanya ya ka jing shakri ka jong i baro akikti ki jong mi ngi nge skambo men sim ba khoj u jong mi un yo ban trai lai lo hap deng jong i ha ka ni ka por bangin da yo mat chi shai ka jing thamai bor ha ka jing em ka jong i ngi wan ban bo ti kar phang ha ni ka por na ka ban tau shakri u jong mi ubam lawan lam ha ka ni ka jaka ko try ya ka ban ya lap ya ka khu bor ka tien ka jong mi try bi e ngi da duai ba men isnei ya ka ban long ring khat lam bat ipas itaman masan ni ban sa sam ya ka khu bor ko try ba ka jing ya lap ya ka tien ka jong mi kan da yo jaka ha ka do not ka men sim ka jong i bat ru ba ka jing ka khu bor ka tien ka jing ya lap ka jong mi kan da yo ban dei ha ka men sim jong no re jong no bakin yo amat ya ka jing sham men sim bakin yo amat ya ka jing kala ka bamon bangin yo amat ko try ka jing pen em hey ka jong try nong pen em jong yu Jesus Christ try be e ha ni ka porung i wan ban bo ti ya ka jing shakri jong i leng ba ka ni ka sngi hi baro ka wei ba ka jing ya lap ya ka tien ka jong mi kanam long ko try ka ba thli ba suda ka ban dei phai suda nre ba kan yo jaka ka khindau ka ba sbo ba ka la ban sei ki so ki ba lai phau sha andre phau sha ba sis pa sha khnang bangin yo ma chi sha ko try ngin yo i ka bor ka jong men sim ba khui ka ba la ban pen em ya ka ni ka per thai ka ba chat ka ba rem try ngi shu shania bat it ya ka jing em ka jong i ka badang sa ha ki ti ki ban bor ki jong mi tu dan ring khat ba ka jing shakri ka badang sa ka jong i ngi bo ti ngi shania ki e ke baro ki jing ya lam ki ba start ki jong mi tu kar khu yang i ling ba ka ni ka sngi bangin yo ma chi shai ka bor ka jong men sim ba kho ya ka jing em ka jong i tu sngo ya ka bangu ka jong i au blai tu da ma rui ki pop ki reng kang ki palat ki ba bon ki ba me sham ka jing em ka jong i ngamai ki ni baro ngi ngo ngi dam ngi pa na ka kar theng ka jong try ba nong pen em jong i Jesus Christ amen. Doblin kurku yangi lembaga jing puli ba jing shashkore ka tien ka jong blay ba blay ni snei ban shashkore ka jing duang ka mangila bo khmat jong ho ka por lembaga shakri ka jong blay ban pau jing sungu yai Mrs. Swika Khasano ibala pendap ya kene benta kumba ka balang kala shani ai blay nang kurku pi blay nang kurku ro ka jing shakri ka jong pio blay na koi ka por shui pat ka por agni ka por ngi la poi shekwe ka benta chong jing shakri jongi ba kata kalong ban yo sngo ya ka jing ruai kerpang na ka jing yes na kwayar jong jing sengkhna chong ka balang ya kene por ngan subham kerpat ya kwayar jong jing sengkhna man shim ya kene ka benta bar hadin ba ka kwayar jong jing sengkhna
Keladep ban ruai ngan kerpat ike asyas ban lumi ke jeng aingu. Bahden beladep lumi ke jeng aingu ngan subha ban kerpat. Iwenik teman besan jong balang ke jongi teman besan es lengdo ban sepen kentang ya ke jeng aingu. Wan ben elaki do
John Dwight. I'll play with Patch and you barbening. You want when I know you made Trabi Nicapor, Cavacodor. You will pinyo ang itaken that kung gibangay. Yung kiyo kaying kabakoy kentang kajami. Kum kabalang Trabi nilapanbay. Yang ni jesang yang lapa Trabi bawa nilayo baro sitiyo. Bat kani kasi kalau kasi bakrau kujami Trabi isne don kata Trabi kam tamnya kubur kabangin sayo atak dalam bau sakri kujami don kata Trabi nam tai teman besan iblawan kerang ni ke setiap ane ke ying hanya pemulai muro Trabi bansa me kubur nak tin kujami kurkui don kata i kejempung kre baro Trabi barang ni kapo Trabi iwan nak ying kejami Iwan raru kijing kerku, kiba memel kerku kijing im kijingi. Isne cai kendat men pengkoi pengkentang yaki. Makan long kiba bed atai kendat. Bakum kabalang ka penjaj yaki kam kijome Trabi. Kerku Trabi ya kijing sakri kijing im. Kam tamatasi paro sisngi. Ai bikin long isek berap dianghun kait kijing snei kijome Trabi. Napa keteng Trabi jengi Yesus Kristus kipan kepan. Mentai pam syukur. Amin. Ilios ngau ya kuto kejirwai nak ikun hap kibadet kejongi kejirwai kong jisu dang kodi jepi kene kalong kejirwai ke bakodor kalong sibenta nak kejelap kejongi hakne ke step kublai shibo ni pi ki hap kibadet baro kiba phila ai kene kejirwai ke bakodor kalong ke bakodor namta kini kejing sekri jung ya ublay ba khamtam kalong ka bakodor hakmat jung ublay ya kisor ke batiang jung pi ke penher namantaman penbena ya kubor jung kejing peniem ke jung ublay blain kur kui pi we blain na ai pi ki met ke besai ki baklan apinang la ban ya sekri ublay na koi kapor chui pat kapor ngilapoi sya kebenta ke bakungsan jung i hakene ke step bagata kalong manginyo slow ya kejing lap ya ke ktien ke jung ublay Kumbau blay lalong rengkat bangi lengba kanika tayo barositiyo hag mengilayo ban pelong ya kejing seng lap jong kebalang na do kesengi nengkong hado menin kesengi blay lalong rengkat bangi kum kebalang bat blay lo kerkue yangi lengba kini kejing seng lap bat hag ne ke stepat jong ne kesengi ke bakrau ke bagentang ke jong blay yo ban pen sengau biang yo kubor jong jing penim ke jong blay lembak jing sengelap ban lembak kini kinong yalap ke bakabalang kalapan bay hagane kesengi nidana pedang jongi hagane kepor ku minong yalap ya itemen besan Dr. DJ Marbanyang itemen besan idai na kebalang lompering naka Lum Shillong Semgi District bana ke Lum Shillong Presbytery Jong Sinot Mingi Sinot Mingi Teng hipidang subhaya teman besan jong ya kena kapor teman besan hipidang subhaya jeng kemen kum kabalang sai senpat kena kapor ban ngipen pau ku jing sungu ke bakrau ba pila kloy ban pen kongo ilade banwan pedang jong ya kena ke step ban yalap ya ke ktien ke jong blai Hapedang jongi bat kam tam hai gitu ki paramen sim ke bakodor ke badon kam ya kejing penimai ke jong blai bat ban yos ngau ya kejing penimai ke jong blai lembau khon jong Yesus Kristus tengi duai bau blai lorang kat bat phi temen besan ke negapor un kersan bor phi ba kubor ba penai pedang jongi bat Hamtam kejeng lagu jopi kan longo kubor ke bakodor ya ke ba kimen sim ke bakodor ke bios ngau ya ke kejeng lam ken mat ya kejeng syam sim ken mat ya kejeng kendo ba ken pai show blay kum nong panem mujongki
tengi duai bo blay lo rangkat ba piru temsan ki por baro kum syakri jo blay ngite ba pidon sibon ki banta ban yalapi ka ktien ko jo blay na koi ke jaka shagwai pan ni duai bo blay na isnai ban kershan bori pi ban penon kam ye pi haki por baro ke bo blay don kam na ka banta ka buram ka jo pada ka banta ka hima ka jo tu blay lo rangkat ba pi temsan na ke por ban ngai ka por ka baklo je pi ba pin Nsengau ya kaktin ke jong blay apdeng jongi hagane ke por bad hagane ke por nisu to bait man basani wan lang ro badi kong balongi kuremi jongi lamba ki khon ke jongi tingi pedang sobhai piru apdeng jongi hagane ke por ke jindor rangkat ke jong pila mengi ka pensengan ka aimesim hagane ke jing syakri blay ke jongi hagane ke step ngi pedang subharu ki para bangai ki para lok ki para jor ki be ki jongi ki bomla bandon rangkat baringi hakane ka por hakane ke jing syakri ke jong ngi oblay ndre ki ba page na ki ying ki sem ki jong pi lang ba kane ka YouTube program jong ka balang te ki pedang subharu ye pi syakane ke jing syakri ke jong ngi oblay hakane ka step bad ngi de kerpan to pinai ka por ko bokodor ke jong pi pan shashkor ya ka ktin ke jong oblay langba kajing alap i hakane ka step te saisin pat ni kerpat phiro pin ai ka por ko bokodor ka jong phi na ka banta ban shashkor ka ktin ka jong blai kumjoro ya ki parasnong ki parathau ki jongi ki marjan ki marpa ki jongi ki baran saudong ye ke ying mani ki jongi lambat ki wei par ki paralok ki parjor kar ki bala banyo sngo ya kane ka jing lap ka jongi kane ka step nang ba kane ka tondong jing sawa perpadi piru bapin sobha banai ka por ko kodor ki jong pi ban shashkor ya ka ktin ka jong blai lang ba kane ka jing lap lang ba syakri jong blai kane ka step le seu blai don ai ban kran na padang jong pi kane por se oblek don kono khubor ko bokodor nam tak jingim ko jong pi ngikar padi phiro ba phin sobha banai ko por jong pi khindiat ban shashkor ya ka jingla pi ka ktin ko jong blai la pidon hang no no ki yeng ki sem ki jong pi la pidon ki dukan la pidon ki lenti ya ki jong pi ha kono ko jaka ka ba pidon ngikar pad ba phin sobha banai ko por jong pi ban shashkor ya ki jingla pi ka ktin ko jong blai ha kana ka stem ba bo blai un mat un karkhu pi lamba kini ki jing sang yalam te haswa bing se yos ngau ki jing yalap ki khtien ke jong blai lemai temem san jungi temem san doktor diji mar banyang tungini soalang ya ke jorwai ke basan spa lai pun reu basan spa ar popra hadin ke ingin se yos ngau ya ke jing yalap ki khtien ke jong blai don kahima ba pernai ke ba landat jong kilo ki riu khoi na ke lang saudong ki yalang ba ki sngi ki ya state thir ban penjan jingwan jongka namar jingwan kahima kalanang jan o ke jingwan kahima kalanang jan mensim jonga to pun kloi namar turoi kan sereu bau sim hakaburam mun sapau baro tur khat ba khoros ke jingruai ke basan spa lai pun reu Ba pernai ka halin de tungkin o ki riu kun na keleng sound o ki alan ba kiski ki yasten ter ban penchan jingwan jongka namar jingwan ka himakala nang jan jingwan kahima kalanang jan o ke jingwan kahima kalanang jan pensim jong atu penloi namar tu roi kan saril ba usim hakaburam unsapa mahang tay da kaburam kala nang yai pen kre kakwa hir ba unong pen ban pelat yang ina jing long rao bagi la sha si tom
Simpan kata kahima Gin yo ialah utwai Namar utrai himahi Udai ban pau Sius pajong udakas namgin yaro Hallelujah O kajing wan kahima kala nang jan O kajing wan kahima kala nang jan O kajing wan kahima kala nang jan Mensim trong ngato benloi Namal durai kang saril pauslim Hakapuram unsapau Kapruthay kanang ring swadang kabaam Jingwan jongka Donu jongki kino yanda Jinshem ding Tungin yalam ya kahima Tungin pen Ganda jingwai Baka jingwan kahima Kalanang jam O kajingwan kahima Kalanang jam O kajingwan kahima Kalanang jam Mensim tong ngatung lon Namal turai kan saril pauslim Hakampuram unsapau I teman besan belam ini kejing syakri jong ini ke step Kebelisibun teman besan nam tagi kentin pediang kejong pi yang alam bat ikayeng kesem kejong asyak ini kejing syakri bat ki kentin kerku kerdo jong piru nagamenta jong ikum kayeng hakejing persyang ban syakri utrai ki nong syarai jong balang baro pastor teman besan ringkat bagi dekat komiti baro jong balang Epi ki longkpa ki longkme ki balak banyadon kini ke jingseng ki kun samla kentai bat chinrang ringkat bat kini ki hep ki berit baro bat nam ta jong piru ki ba yadon benta bat ni ke jing syakri jongi lesi fi page na kini ki kor ki bor limba ki YouTube channel jong balang ngadon ban ai khublei pi baro iwei pi wei haka kerteng ka bathyang ka baim ka badon bor ka jong trai par unong penim jong yu Jesus Christ banang ka jong piru ki prasnong parathau hangno hangno bapidon ka bakani ka tendong jing sawa kala ban kot nagamenta jong piru kum ka balang nidon ni ka ban ai khublei sai sen pat haka kerteng ka jong Jesus Christ bat ka jing duai kalong ba pinai ko por jong pi kindiat ban snap iga ktien jong blei bat bau blei un kerku ya pi ringkat bat ki yeng ki sem jong pi bat ngi khot ru ya pi bal pidon kanu ka jing ele pidon hapdeng ki jing syam ki ba lesi pi du jing kerman ka jing em ni khot ya pi ba pinwan show jisu bat kani ka step kubor ka bang yalap kalong bau jisu ulong ka jubab nam ta ka jing em jongi Batlah ada pincak skor ke ketien jong boleh pinyok sengo ya ke jingkeren ke jong u ki para mensim ki bakodor ngiyo iba kejing seng ki kambon ki hep ki berit bat ki beri ki bapuli syapang ke psikologi ki ong bagi kena ki berit ki don ita i bor jing pelet jing bot jong ki tang kindiat kata ke dia bagi psikologi ke ong hendrai habang puli nak Bible pat sengap ha pi ki berit ha bertai ko ong pi pimla pi batalot resngap ka Bible ko ong kumno siya panggi kena ngatrai pi jawan Sunday school pi jawan jeseng kena pi ojeng hikai menoba ayu jisu santeli ki kepu bat artli dok ha itu beri belak temen bandai menomti ukna dei u ayu jisu santeli kepu bat artli dok ha ki bahe
jing seng ke bau Jisu udon ya kapan hikai gitu ke beliau mo kajrong kat no lai po minute kirang ba kitip na yan kajrong kat no jiseng shkenta arkenta ke Bible ke ong kajing seng ke continue hadu baki senran ki ong Jisu lamit kini ki beliau pelat no kini lihat jing bam yo ki ayap tekan sibit namar belai jing seng continue sa baru tu kena ru udon hapadeng jong jing seng usngap ik jing keren jong Jisu dan namar takadaw psikologi ki ong kena ki telot ki mla play jing mut andre ka Bible ko ong ki kena ki be ju Jisu ki sngap ik ktien ublei hadu janmit nan jing bam senran ki ong try pelat no ini ki pajba ki nyele wat jing bam niki jakar ribri Jisu ong no I'm a pi ngimdon kena berit wang Jisu shim santli kepu artli dokha mo de ngidon ho kabor ban snap ktinu blai tam nganum keren gin hadu sibet janmit mo syashkor ktinu blai mo nganum keren hadu janmit tengah la syabe syabar rai pastor dei tingin syashkor ktin jong blai kat kabau blai lam ngi bat kani ko kubor ngila bu jing duai ngi bu jing duai bakan de ko kubor nam ta jong pigi kena berit nam ta jong pigi samla nam ta jong pigi long kemi long kpa jong pigi para bengai ka balang jong pigi bampat don ka balang ki balap banyo sngowi ni ka jingalap hangno no bapidon kani ko kubor ka dei naga benta jong ilang baro te sya mangin le cek tien oblei nginya pendem ho blei jing duai tong nginya duai ablei buk pa jingi bahabneng bat beit ngai ngo eme ko try naga benta kani ko por ko kodor ngai ngo nam takani ka jing syakri ka bangelayo ki jing ruai le bagi samla ki jing ruai lang kum ka jing syakri ame ki jing puli na ka ktien ka jome ki jing duai ki jing ruai ki ba khot jogi hep ki barit ko gondrat pada ablei kani ko poru ngin sayo ban ngap ka ktien jome trabe e kani kam de ka program ka basujar khat lani baka balang ka laplan bar ka kwa ban penlong nangit kadai ka jing alam ka jome kadai ka mon ka jome bat kani ka step ru try kan rat bi kalau ka program ka ba mem la pen bet ko pa na ka menta jong ilang iwe pi we kan rat bi ngaduai ko mamla don rengkat na do pasdang nang yalam ko kan rat men sim ba khoi ya apdeng jong i ko try ki lai lut ko try nga ngalong tong ubriu kan rat bi ubab telot hakamet ubab telot ka jing mut bar ka jing long jing em metip i ko pa nre meju khot meju pen yeng na ko ka pos ko pat bar ka ni ko por duai penlong yo nga tang kumut tendong jing sawa jome ya ka ba memen keren ko try ngam tip te try ki digi hep ki berit ngam tip ki digi samla ngam tip ki digi long kemelong pa ngam tip ka ei ka ba ki mat ki sham ga jing em try nre meme tip ko kunrat be meu blei ba it yangi ba it kata kat ba mela ai tino yu Jisu ban yap nam ta jungi lording pna me tip yangi try ban ngai ling ba ni ka jing seng lap try me kwa i ka ban penem me kwa i ka ban thau thma yangi ko pa na kiba red adu kiba santam mangi kiba dona yang mani mangi kiba dona ki yang ki sem kiba pet lima ki mobile phones ki jongi try but mangi ko try ki nong song snong me it yangi but me kwa ban penem but ban thau to mai kan rabi but ngaduai ko try keren ko kan rat me ongan yang ak jingkang ga dono try but ngatit ngaduai ka ni ka step ngin yo snow ka jing tiet jom try ngaduai bangin yo roi ka jing ai ka jom ngin yo ka jing snow red ko try bah bang yo snow ka jing tiet ngin play ko kan rat bi bakani ka step kalau ka step ka bangin mat i ka jing tmai pat ha ka jing em ka jongi to ya lam mi ka por bedang sa kren at trying in shashkor men semba khoi kam kanti ka wei ka tien ka ba mi no shakri joma ka nom long ka ba thok ba shukor ka ba shu thau hi ko try en re kan long ka jing shisha jong ka tien ka joma bakin yo sgo i ka jing shisha bar ka jing shisha joma try kan pelai lut yang i try kan rat bi ha ka ni ka step ba ka ni ka sgi hi bar shisngi ha ka kertengu Jisu duai amen kabenta na kaktien jong blei kabalong ka nongrim jong ka jingelap pila ban shem ki badan Bible plate ban nga ka beningkong ka siti upol siki nong koren kalanong ka ban riu ka dekhat ka bakhat wei ka siti ka beningkong apostol Paul siki nong koren lanong ka ban riu dekhat bakhat wei ka ktien blei ka ong kum ne but don na phi ki bajulong kum kita Henry la sat ye pi Henry la pen khut ye pi Henry la pen san ye pi haka kerteng u Jisu Kristus bo trai bat dau mensim u blei jongi
Bat ka khubor kalong Henry la sat ya pi Henry la pen khut ya pi Henry la pen ksan ya pi haka kerteng u Jesu Christ bo try bat dau men sim ba khut u blai jongi kata kalong ko khubor nam ta jongi haka ni ka por larangan keli yang i wei pi wei na do ki berit ke belasan kai ka thong jong ka jing im jong pi kai ka thong jong ka jing im jongi lamangi ke long kristan ni ke bampat long kristan kai ka thong laranga ailat ye pi barok ban jubab lesi bat entho ye kita ki jubab ke jong pi kalis kan dei ka bajrong ba Henry ha banga pulin ka tien ka jong blai ka thong ka bahakmat jong ka jingim jong aba jong pi nalor ki wei pat ki aims pat ki goals ki bangidon ka thong ka bahakmat ba ka badon kam ka long ban im ka jingim ka ba pentikna ba ka bom jukut jongi kan long ka ba kemen mangi ki kristan ru ka thong ka long ba ka ba kut juga jingim nginyo sngowi ka sur jo Jisu ka baong bhame bhama pha ka shakri ba bhabat bangai philaminot hakiba khindiat ngan bu ya pi alor ki babun to khelet chapo ka jingkemen uken rat jong pi nangai kata ka di ka thong ba onda ka ni ka jingim jongi kan wai nginyo sngo ya kita ka sur ni pulia ka tien ka jong blai yonis khat saw ka balai ka bible ka ong onda ngala letno bat ngala kre ya pi ka jaka ong Jisu ngan wan pat bat ngan shimti ya pi haladihi bahaka banga long manga phiru phila ban long namar ta ka daw ka thong jongi ki kristan kalong ban poi shabneng kalong ban poi kata ka jaka haka bau Jisu dan bat ngatrai ma pi baro ang ni pi kwa ya kata kumukpa ngakwa eladi ngakwa ilok ngakwa ki khun jonga bakin poi shebeneng bat nganget ma pi ki kimi ki par pi kwa ya kata ma pi ki khun samla ngaket pi kwa ya kata pi ki hep ki berit ru nganget pi kwa bandon ha kata Jisu ka jaka ka bau Jisu don mangi ki banget ni kwa ya kata balada dei bangi ki bampat don ka jinget ru nganut banong bangi kwa ya kata ngaken mau ka por bangadang late school hakipor examen hakipor bangi de ban tho ek subject khasi khamtam ka bai dei ba kanun ko poetry ngaken mau ba dei ban batai kanu kanu ka line nakanu kanu ko poetry ngi ju tho kumne ya kini ki line la sot na kata kata ka jingrai ya ka bala tho do melung uta uta mau ngi thoi ka kerteng jo melung bat ngi ju ong bam kwai hadwaru blai kai kani ka peni ba mangi ki khasi ngi don ka jingkermen bar ka thong bar ka jingkwa ban poi ka yeng jo blai ngi don nya kata hapo jongi nadu ki barit hadu ki basan nadu ki balong kristan ki bom long kristan ngi kwa ban poi ka yeng ka jong blai bat om tang mangi ki khasi ki weiru ki jaj benreu ki weiru ki jaj tien ki weiru ki jaj kinja ki weiru ki jaj benreu haka perthai ki kwa ban poi shabneng pinda kali ki muslim pi kwalej beneng ki ong oi pinda kali ki buddhist oi pinda kali ya ki hindu ki laban ong ngi kwa ya ka babha lese ki net ya ka beneng hendre ki ong ngi kwa ban im bha khnang baga jing im ka ban sawan jo ikan khamba kabut ki kwa ya ka ba khamba hakani ka dekhot ka beningkong korin riu khat wei ka bible ka kdo ya lai teli ki ba mangabat ma pingi don kamban mat ladangi dei ban lech beneng bat kata ka long ka beningkong ka jing sai ka baar ka jing pen khoj lani ka jing pen kentang bat ka balai ka dei kata ka jing pen ksan kini lai teli ngi don kamban mat aga jing em jong aba jong pi langi dei kristan ngem dei kristan ngi hap ban la ban ong yang ala sai oh yang ala pen kentang oh yang ala pen kesan pi hap ban ong kata la film la ban ong kamut ka beneng ka jingai bahana ngaban fi ka bible ka batai syai bekini ki lightly ki jing don kam ki ba mangama pingi don kamban mat aga jing em on syam ya ka tang haka kerteng ke jong Jisu Christ bat ho men sim jong blai pinum shem haka perthai pinum shem pinlet shalom shawa pinum shem shigi jing sobha pinum shem haka spa ka nam ka buram pin shem tang hau Jisu Christ
Namar ta daw ong henrei la sat ye pi, henrei la pen khut ye pi, henrei la pen ksan ye pi, haka kerteng utrai Jesus Christ bat daw mensim ublei jongi. Kata ka di ka bangi hapan sngau tu. Balai ngi don kamban mat ikini gi lightly ka jing sat jing pen khut ba jing pen ksan haka jing im jongi. Sngap ha ban sngau tu ye gani ngi don kamban puli ka tien jong balai ka dekhot ka ba kendai bat ka ba shipo ka ongkom ni. Ni pim jutip baki bom hok kinomyo ya ka hima ublay ngap ki bru ki bom hok ki bru ki bale ka bom hok ka bom shisha ka ba syukur ka ba sneo ka ba bomman ka bible ka ong kinomyo ya ka bening kinomyo ya ka hima ublay to wat sha ba on syukur no ya pi ngap ba ki ba ya kai kentei ki ba im auria ka jing im jongki lemni ki ba mani blay tau kinomyo ek himau blay lemne ki baklim lemne ki rang long kentei ki homosexual ki lesbian ki gay but ki weipat ki bru ki bayat kinriang kinomyo ek himau blay lemne ki bele sangsi para shenrang lemne ki batu lemne ki bai kwa lalot lemne ki ba buai lemne ki ba kren beng lemne ki ba kwantam ki ba dawa jubor kinom yo ken ya ka himau blay bas ngap dekot bakat we don napi ki ba julong kum kita kini ki jinglong ki ba ka bible ka tho lani ki jingle ki ba la tho agni ka khot ka ba khandai ba ka shipo ki jinglong ni ki jingle ki ba ublay sngau bha la don na pning jong pi ki ba le ekani ublay tip sngau bha yang aba de pi kilong ki jinglong jong ka jingle pop bar ka ba mi na ka ba le ka ba kum kita ki jingle ka long tang ka jingyap ong upol na ka room ka banrio arpulai ka bainong jong ka pop ka long ka jingyap ngalabanong ka bainong jong ka jingya kai kentei ka long ka jingyap ka bainong jong ka jing mani blay tau ka long ka jingyap mani blay tau ka mut kitu ki ba mani yo way pat ublay om yo blay ba im dan sibun ki beri ba mani ki blay tau ba shnad ki ti jongki ba don ru ki beri ba mani ki tu ki mani ki weipat ki jing tau ki ba makihi ki tau ki mani om yu blay ki mani ka spa ki mani ka nam ki mani ka burom ki mani ki jing snob ha ba ki bu yu blay sakendong kita ki di ba mani blay tau ka long ka jing yap ki ba klim ka bainong ka long ka jing yap ki ba long homosexual lesbian ka bainong ka long ka jing yap ki ba tu ki ba khwan lalot ki ba buan ki ba kren ben ki ba khwan ka bainong jongki ka long ka jingyap badu blay wong don na pedeng jongpi ki ba long kum kita bat kani ka bat yang apa pen krek ni kubor mong try don se ka balang ki ba long kum kita don se apneng ki kristan ki ba long kum kita don se ka imlang salang ka bangi syong ya salang ki ba long kum kita bat bangi pliet iki kemat ban pe yes don hakawai ke jing sengelap ka bangalet hakawai ka balang shwa bangan yalap chairman ni khot iwai samla banwan I special number bertau samla ru daga jing daga jing slur wan chakmat ushimi microphone tem ya ka trucks bat urwai ban yalap yu Jesus Christ jing ruai ka basultanat jing yu marwai wieng daladep usyong ban ngelap ya ka tinu blay barabang ngelap ya ka tinu blay Shuaban kut ke jingalap maju ailat iki beri bikin respon ni ketien jong blay yo blay ulah kerana ye kim dai ban lek no kum tu ki don kam banyak suk pat utrai barah bang ong don na pening jong pi ki bau blay ulah keren pi osngo bat pi ko ban IT thamai bat pi ong teman besan duai lem nam ta jonga nginya duai hang nur pi don ra keti jong pi nginya duai bat pi tip tau samlau ra keti jong ngadang perkhat na lor ki wei ki babun ngadang perkhat nu samlau rakti lese udon ime ipa ki bampat yu jisu kupa lese bedikiat lese udon himen ki para ki bam smart ika jingeseng bat mau basmat ngadang perkhat ba uwan ukwa ban IT la dia ukwa jing duai dalawai jing sengong kitu baro ki barakti wat pat late up ngenya duai uru up klem late bandala de kapor ngi kendu padung ong samla ke pi kwa enga bangan duai nam ta jong pi tau samlau dem sepo pad uyam dayam samlahi ngong ke kin samlah pi kwa bangan duai ong teman besan duai lem wong namar banga im haka jing paman
Snow Shirkei, one right special number. Marway, Shakriyu Blay, Kabalang Gasanya, and Reabo Pla, Wonga Im, Haka Jing Baman. Naklem Kwa Ban Kalik Ega Jing Baman Bapile, Mong Plak Mat Jong Try. But Nasno Tuba Plain, Hakabalang Don. Nang mencisngi kawan yalap, Shakaway Gajaka, Shati Shawar. But ngakot igibri bakin wan tu Jisu but pitip kena barit ki wan pediang nu Jisu samla ki wan pediang nu Jisu long keme ki wan pediang nu Jisu rangba ki wan pediang nu Jisu abang ngakeli ki ngayolat banyak keren ngong ya thu yang ka ka ba pisem men sim pi kwa bangan duai we kena barit uyam ngong belai baba ka ka ba pi kwa bangan duai ta jopi ka ka belai keren wong teman pesan duai lem bangala le pop ka jing im jonga khat we khat ar khat lai snap Usnol tu ya kata ngam tip ya ngam ji tu meno ndai wong duai bo blin map ya nga berkabar wong duai nam tai pa jonga ibam pat long Kristan kadon ka jing pen kendu apo jong o ramsim bakodor don na pring jong pi ki baju longkom kita ladang adei ban long kror peti lada dei ban ong teman besan di kror peti ngadon kamban kamai om duna ya sikror kapisa hangta pin seong nga bang adei kror peti beruspa Henry ka pla kalong ba hakabe dei bat kapop pat kadon kam yang ban le tang ka we kapop ban ong ban penlong yang bang adei nong pop. It takes just one sin ban ong yang bang adei sinner. Desi piong nga tengam dei kum tu bril di jauh she ba tho tim ba khalai ba ngop ke jing melien ke ba sni ke babun nga tengah nga hok em la pila thok pi dei nong pop la pila bishni pi dei nong pop la pila tu pi dei nong pop tangi wei pop ba pile jing em jong pi kala penlong yang i bangin dei ki bom ki nong pop bat ka penlong i bangin pediang ya ka bainong joga pop ka balong ka jing yap ba shirkai bat ka ba bom jukut ngap susu ka tinu blai ka ongkom ne jing pen pau arpuai ba prag besar kai Henry ya kita ki ba syapti ki bom ngai ki ba ijli ki ba penyap ki ba krek ki ba aksud ki ba mani blai tau ki ba lamler ka benta jongki kan long ha ka pung ya ka bala thang da ka ding ba do kendok ka ba long ka jingyap ka ba ar tari ka ktien ka jong blai ka Bible ko ong nagarum lai sipo om dan nu bahok om dan nu weiru dan nu bahok nang tarom lai arpulai baro ngila lepop bat ngila dulenei ya ka burom joblei ka julong gerukom yang ya pi baro habaki don ki parlok ki jongi ki ba shong kurim baru blei kur kui ki yo ki kun kalong gerukom bangin nyelit pe bat ngaju lit pe ya ki khun jo ki parlok ni ki bahaya ngasam berkat nu jingi tenat ikitu ki kelung jingi long lui ngi ong ki beki ki riu hok ki riu blai ki tu ki badang sukha tepi ki badang lai toyo ki badang sau toyo ki ki riu hok riu blai ki bompat tepi ngi ong kini ki angel Ris ngap ka Bible ko ong kumno sam san puai basan hakmi la thau dur yanga haka jing bom hok bat haka pop ka kemi jonga lapun yanga walang ada iti kelung ibadang red lui nemangi kebelasan conceive in sin namar ta kadang ngadon naingot ki khod ban ngai i ki bekisan iwe din iwe ngayu i ba uniu usembai jo pop uladon hapo jongki ngam ju hikai ki bakin ya bishni si paraki bishni ngam ju hikai ki bakin ya keren ki kitin basniu ki keren ngam ju hikai ki bakin saitla ki saitla namar conceive in sin kini ki balui ki bapli kini ki barit mapi ki hap ki barit ka pop kaladon hapo jongpi ka pop ka don nangi ki samla ka pop ka don nangi ki rangba conceive in sin kum tanga ngalong nong pop bat mapi baro filong ginong pop bat mangi ki bayok sngo ni ka jingalap lana yeng ne hangno no midon ngilong ginong pop bat baro nangi ngi ap setang ban pediang ya ka bainong jong ka pop ka balong ka jingya habang ipuli ni kaktian ka jong belai kitab jing Genesis ngiyo iyo kpa temen jungi bat ka kemi temen jungi u Adam bat ka im kini ki experience ni kimat ya kata ka beneng ha pertei
Kimat ia kata ke Eden, ia kata ke paradise. Hakabadap tang jingsuk, habadap na ke buram, badu blay ujuan borobor udon hangta, banyak keren batki, bat ngangit kata ke di ke beneng. Nak benta jongki. Henry kila syabe, nak ke di ke beneng. Ublay ube yaki, nak kata ke Eden balay, namar bakila lepa. Balada mangama pi ngidang sa kapop jingruai balang belay ong lada pop kasyudang sa lay nginum yo rung hangta kena berit ladang ngidang long kiba pop ladang ngidang bisni ngidang kapnap ngidang nyamai sipara ngidang keren ni kegi basniu ngidang le kegi basniu ngim ju duai ngim ju puli bible ngim iu jisu mangi kiblasan mangi kisamla ki long kebilong kepa lada ka pop kasyudang sa lay nginum yo rung hangta. Henry haka kerteng ujisu lasat yepi lapan khut yepi lapan kesan yepi kani ka nongrim kani ka ketien ka jong belai ka belong nongrim jong ka jalap kalong ka ketien jong ka jingkermen yangi kalong ka khubor ka babha ka khubor jong ka jingiet ka khubor jong ka jingkermen yangi ki nong pop ki bajat ki barem namar ka ong ba on sat on pen khut bat on pen kesan. Hoi mangabat mapingi long kinong pop bat ngilale sibun ki pop ka jingem ka jongi bat namar kita ki pop ka bainong ka basyurkai ka ap yangi henry ka kerteng uji sukres on sat yapi naga jing pentegit juga pop haka kerteng uji sukres on ben khut yapi naga jing le donbor juga di ka pop bat haka kerteng uji sukres on ben kesan yangi naga jing penrem juga di ka pop kata ka di ka good news walangi don long ki pop katno kumta kadon kam kirki yang ayo pi bagi brio baro haka pertai ban mat ya gini ki lightly ki uang don na pedeng jong pi ki balong kum kita snow sirkai Sumur ngilek kanu nu basniu bat ngisu benawer bai pastori latip ni snow lek ran snow jaburam lani komiti balang kala benar sepang ta kejingle kat do kijing snow ki don apo jongi uang don na pedeng jong pi ki balong kum kita kena samla rangba uji sutip ya pi ko bapilong uyu i kita ki pop ki ba pi pile uyu i ya kijing chate syakum ha kijing melien ki basniu ki bom don batip mano hanya thui pi sakoi kijing ja ngapoi ko wi kijing sengalap syatai syatan warjentia bandala yalap syuaban kut jingalap ngakot dan kiba chate syakum kapop wan shu jisu dan kiba pang makro wan shu jisu khotlut iki brio baro kiba dan problem to wan nangapi baro kiba tait kiba kiaga jingkit ngan penjem ya pi bagi pramasim bakodor hakata ga jing seng don we brio bapang bomla ban yat wan ban IT ladi pan ngayeng habang elap nang ni ngapet ngong imat utei urang ba udon kam ye gajing penkia namar bau ra bau ding du umla banyat ngongan seduai nam tajung usibet bau blei lek ka kamba on penkia mau jisu ong khelej banyalap penkia ig bapang be noi giksui ngongan seduai kerteng jong jisu bandala ya kendu lawai gajing seng ngalai kendu batu ngong ta ba pikwa ayu benduain tajo pikai gajing syam mensim jong pi Bekai kebu yathu ingat ke pengendit nama ngamtip syapang jong uang teman besan utaro bew yam teman besan uang duailem tajonga uang namar bangam jutia menmit kelempet igi mobile phone jonga ngam jutia menmit kelempet igi dur ki bajakli agi bajabo ani surkai urang babriu bodona pring kejing crow jonga met uem berki pornografi uem berki jing jakli agi jing auria uang duailem teman besan bau jisun sait jisun pelat yang anak ni don na pedeng jong pi ki baju longkom kita ong ketinu blai lo tau orang ba ngai ngu uyok ka grace ka jong blai ban pendem le di ban pla ban ongam tresho e kata ka pop ngakwa bau jisun sat yang on pelat yang nak ni ka spirit of lust ka mensim juga cikwa brai ngakwa bau jisun pentelat par yang but one ban pediang yu jisu ban jisu pelat ya ubri tip dari jisu tip tamau niu jisu ong kumno wong walang ayu i pi bapilek pop ngai i tu ki pop ki basir KGM jong pi wong ngam penrempat
kata de jinglong ka bangila ban wan chu Jisu namar onom penrem walangi pop ni jot ni rem kat noro Jisu ang ngam sim lawan caka pertai ban penrem henry ban penem ya ka kani step ka bau Jisu ang penem ya pi mendei bangan nyawi ki pop jong pi bangan condemn ya pi ngan bread ya pi sedu jok ngan map ya pi ngan sat ya pi ngan ban khod ya pi ngan ban san ya pi kenang bangan yo ban pendan buram ya pi ubleyo iya nga ba ya pi ko mangilong Ui ka bentak lesi ka baulok lani ka lok kim yoi ui ka bentak ka baki khon ki ti kim yoi ui kita ki benta ki bai mei pa chong pi kim yoi ui kita ki baki bayang asem kim yoi ki paralok ki bai ye jane kim tip ber kim yoi ka emlang salang kam yoi ublei ui sam khat sa ka ba arwong ublei jungo arsut na beneng yukun benriu ban kmi kino ki ba shampang bar ki bawat yanga ken mau pile e ka basniu ublei na beneng upej baru ong runu Jeremiah khanyo sipo ngau trai bayet ika donut ngatenju iki khlai kat ban ai ho wei po wei kat bakum ki linti jongu kum ki sok ka jing le jongu uyet ya ka bashabar umpet ya ka sut umpet yutai umpet pilasat snyo ne pim sat snyo ublei upet ya ka donut baru yu i yang ai pi kum mangilong ngila ban bu ka smile ka ba best bah khamat jongi ngilaban kup ya ka akor ka bahatam nreu blei wang apet ya ka donut ban ngai ya ka kumbakalong phimla ban bore nakhamat jong blei lese hanga bara phiru ki don gitu ki pop iki bela jer kerteng syakmat ban ngila persang ban light dalaga jong ka bor henrei man bangi persang ngingam pen ban ngi sosat pen ban ngimla men step ngiong ni ngam tresho ban im kum ketu jing im menen pia ye gasngi shibet men met shoban tia piam piong ngakhlem la ngalale pop pi duai piong ma ablei kan no sin ke bangla tmu ban le bha ndrengi ha bani kelon ndega ktien ublei ka ong ar korin san khatnyo bau Jisu udon kabor ban pelat ban thau thamai ngi lada ue udon hu Chris ulong jing thau ba thamai ki barim kin do no ki pop kin do no ki jing long mrau kin do no ki jing long barim kin do no ki ei baro kin jalong ki ba thamai balengi don kam jing sat jing pen khut jing pen san it's because of sin berkini ka pop kadon haba shabar kibriu ki yingi ki ong auto tu pop hiu briu berkadon shapo kibriu ki ong ni tu briu ti bahok bah baru belai bah nrei hapo Jisu ong pilong kum kilum jing tep shabar pila itenat pila snama marble bah pila thok kerteng bah pila bu bah du ding pena bla design bah nrei shapo don ayu jong kalum jing tep kadap de kaput bat bon sin ni long kum ta ini pet yang ni beningkong kajing sai balai ngi don kam ya kajing sai pia kajing long do jong aba jong pi habang iya ngi yeng ngi trei ngi ta kani ka met jongi ka penmi ka sep bat ki pum ki sno kani ka met jongi bat ki pentngit penjaing bat pensma yang aba de pi habang im sai ni sum kini ki tngit kinang reben bat ki penju segi knyang jingpang ka met sami ka mi ka met ka jongi Henry tang shu yo sum ngis ngau sting bat ngis ngau subah kalong kum ju chilo mensim namar ka pop ka mensim jungi kala bitngit bat ka jaing bat kala smayutung ka don kam ya ka jingsat ya kini ka tengit jong ka met ngilaban sat da kom ngilaban sat da ka sabon lan ngilaban use de ki dawai dan gibreu bam jusum ki use de ki dawai ki bisule de kan phat tum tu lapan khoi Henry da ayon pen khut ya ka tengit juga mensim upen rio ka pertai u ya persang bad yak saj ban men khut ya ka mensim na ka jing betengit juga pop badu blai wong kum ni wi sayan repusau ban rio ngi baro ngi la kelalong kum ki bom khut na mar ka pop baro na pring jungi ngilong bom khut ya kamat jong blai bat ban khut ngia persang bat ka wei ka bang ya persang kalong ban le hok ngi ki khasi ngi ngai ya kata ban im ya ka hok ban kamai ya ka hok khnang bau bleun pediang yang ngi hadwar jong u bat ki priu baro pertai ki persang ya kata udon wi perlok jong abalong Hindu Jiwa banyak selok bat u bat ngakeli u piko alet benengong hoi
Tengok pitip kalenti ban lech beneng ong hoi. Ngong pilong banyak tu yang Wong kalenti ban lech beneng kalong ban lek hok. Ban lek bah, ban iki kun, ban iki lok, ban tray hok, ban pendep hok, ya kakam ka jam. Ban num lek snew eno kata ka di kalenti wong. Wrong kata kam dai kalenti. Sengap ke Bible kong bat ki hok jongi baro ki longkum ki jan babit tengit. Kat ki bangi ngilak ban persang, kat ki bangi ngilak ban le, ublay na bedeng wong kimbiang. Manu na pedeng jong pi haba pilawan na sa school na pilawan na college pilawan na gijakatrei jong pi pilas ngau jeing pilas ngau thaj basyet pilas sum nda pila dep sum pi ong ai biang tu ki jan mene jan bela jonga ai biang tu ki jan school bela jeing kolor bangan pong biang Kabang ila khuj gim ju phong shu di ki bechabo ngiong sei jan ngi di ki wei ai di ki betmai ngi kwa ban ngau khuj chadu shabar hadu ka jan ka mangi pong ublei wong ha ka ben sim pi kwa ban khuj pin pong dai ki hok jong piru ki long ki jan ba bitget ublei tang shupet ye kita ki hok uyui be ki long filthy akamat jong u mla ban khuj Bansat ya kapop kadai tang da kajing snei jong blei om don ke ka banga bat bapingi la ban le ngim la ban le bansat pop kadai tang kajing snei jong blei ngap ka tienu blei kong ne titos laisan om da kajing le ka hok ka ba mangi hing la le henry kat bakum kajing snei u blei ngiyo ya kajing sat bat kajing pentemai men sim bakhu la rapi persang banyu light bansat negi pop sange Pinom la Deitang u Jisu Ubala ban sat igi pop jong abat jong pi Unma padun pendam igi pop baro Kebang ilale Deitang haka gerteng ke jong Jisu Jingkeli kalong hatung ilalong mo Kibayok jing sat nigi pop jong ibaro Kena berit La sat nem igi pop jong pi Samla contation rang La sat nem tuko pop jong pi Long kebe long kepa La sat nem tuko pop jong pi Para mensim bakodor Pi badana yang asem Hangnum do bakadi ketendong jing soa kalaban kod La sat nem igi pop jong pi Daga snam mu Jisu Ngidon kam te ban yo Ia kini ke jing sat Pi kuak mo Ia kini ke jing sat Nakeli pipi kuat mo kini jing sat. Lara pi ong ha dok no jong pi oi. Ngakwa ti ban yo no jing sat na pop. Ngam kwa syu ban bishni, ngam kwa syu ban sarong, ngam kwa syu ban kapnap, ngam kwa syu ban yeshun, ngam kwa syu ban long batharai sniu, ngam kwa syu jing kwa brai ka do, jing kwa brai ka khmat, jing sarong thalaga jing im, ngam kwa syu ti yegi ai ke baru ki ba pentit yang kani ka long step ye pi. Kani kalau ngepor jong pi badu blei badu pi wan shu un sat ye pi kabar ka jing pen khuj haba keren sepang di ka jing pen khuj kamut ka jing pen kerpang aktin pareng ki ong sanctification ka jing pen kerpang balai don kam ye ka jing pen kerpang ka jing pen kerpang gede kata ka jing long ka bangisan na ka jing khuj ka jing pen kerpang kamut ka ba job ye ka pop man ka ski ka jing pen kerpang kamut ka ba sedang manisi ye ka no ka ba tigit ka ba chaklia lem da kum ta ngin jabok biang ladang imyo ye ka jing pen kerpang ngin jabok biang don cibun ki brio ke jesengelap haba khot ye ki wan chakmat ki ong ikwa ban pediang yu Jisu henry don biang sagawi jesengelap ki ju ki brio ki wan biang ki ong ikwa biang ka jing slide kadau kalau bagi klemio ya ka sanctification ki klemio ya ka jing pen kerpang henry wong on sat ye pi on pen khut ye pi on sanctify ye pi Pinsan naga jing khuj Pinsan naga jing ai ka jong blei Bat pinisi ka pop man kasgi Ka Bible ka ong rom khat ar kabar To wat pen srim ringkat ila dia bani ka pertai Nrai to pen keladur no ila dia Daga jing pen temai ka jing mot Balain da don jiseng lap 190 si 190 Nama no sanctification Klemyo Klemya chata Badon si bon na pedeng jongi Ngidon ka ban wan shu Jisu ban dem akamat jong ban ong try sanctify yang try pen sengau tu yang kamut ayu kan hi ka jing pen kerpang try ngam kuati ban pla ban lepop yang ngakwa ban pla no ki pop men map no yang bat ngan nom lepop shu kumma me ong ngalamap ya pa khilai wat lepop shu ong Jisu
Don kiba ong la si banlong kiba kuit kiba mlepop syu kat bangidang syong hakani ka perthei ka badang dap na pop dang dap du soitan ubawan nakadiang kamon uba pensyoy yangi naki langilong ki kena niki samla niki rangba u pensyoy yangi bat kat nungi hap bangi kelon la si ban iem ka jingem ka ba penkerpang Filipi sau khat lai ktinu blei ka ong ngala banle ike baro hauta ba pensyait borenga ngala banong em ya kapop ngala banong em ya kadi kabam ngala banong em ya kakiat ngala banong em you drugs ngala banong em you kenja ngala banong em ju subha perthei ngala banong em ki ki ba medei ba kamon jomble om de gabor jonga ndai de gabor jomble. Yes, it's possible. Yes, kalong ka bala banim ka jingem ka ba sanctify ka ba penkentang yeladi hatu PM mo kata PM mo kata apa pidon hayeng PM mo kata apa pidon ni jakat rai ki school ki college jong PM mo kata ke em lang salang utrai jisu ong pila banim sngap wong ru na meningkong Yones ar khalai ngatho api ki khun samla na ba pila job thiaw yu to basnil kalong kabala ban job yu soitan Namar bau Jisu jungi la job you Satan the defeated enemy baru ama piru pin job you Satan hendrai mangi ngisha job man keski nambar ngim yu amat ye kajing penkentang Sengap kabaar kat sa wong gumno ningkong Yones ngato api ki kun samla namba pilong ki baklan barka ktinu blege sa api bat pila job no tiao yu tau basniu ong biang pinyo yu gabor ban overcome the devil Pidon kam ya kini kajing pengerpang Sengap uang rukum ne beningkong lain riu Wei buyai ne hau belai Om ju lepop Pikwa eta kajing em Bandum lepop kajing em jong pi Kapertai ka ong tu air is human Ban bakla kadi kajing long briu Kata kadi tang kajing long briu Hendrai kajing long mesim Ngiem la ban im da kata ke filosofi Ngiem la ban ong ni ngi briu batlot tangi lepop si lepop em Ublay wong ngai pi kajing penkerpang Ba penom lepop Pim la ban ai excuse ko moi pat Pidon kapop wan ngan sat wong nang tangan penkut ngan penkerpang ya pi ba pinom em syo kapop kanom long kenrat syo jong pi pinom long merau jong kapop utau bi aine ho blem ju le pop syo sngap le pop syo sngap sakane go wei beningkong Yones lai kendai utau belakano blei le pop syo nabau sembai jo yai sahau sngap kani but la syo ban le pop Mdai syu tang banum kwa ban lepop Mdai syu tang banum lepop Nriba la syu ban lepop Kawan ki ciko brai ka cingem Kiwan ki baktai ki kemat Kiwan ki baktai ki skor Kibawan baktai ka cingmut Kiwan ban pelepop habadon babun Kawan ban pelepop habangidon marway Pila banum lepop U Joseph em gajing em kablayo jing sat U Joseph em gajing em kablayo ya gajing penkerpang habawan gajing pensyoy ka ong galok jong Putipar ali nginyele ya kani ka kambas niu uong khomno ngan la ban le ya kani ngam la uong ublay kwa ingi bingin poy kata ka stage bangin ong I cannot sin anymore ngam la syuti ban le pop kanda ibang gano kanda sotonat gano kanda kraw gano ngamla syuban lepo kata kani ka bor jong ka jing pen kentang ka jong blay balada don gano no ka bor ka bangi ban mat ya kani kadi minta namar ka Bible ka ongkum no baki sgi ki bakado ka pop kan man bun barka jing it ki babun kan man kriat kamot ki babun ki breu kin le pop baik Ublay kwa yang apa dia pi bangin ong ngamla te ban lepop toya le bakwa le nringa tingan num lepop pi don kam sanctification teng don ki breu ki ong mentoy ban ne Jisu banyo jing sat namar ngin sa lepop no abau Jisu offer ya ka jing sat ya ka pop u offer ya ka bor ban penkentang ba pin job ya ka pop pinom long brau syo ka pop pinom syate syakum syo haki bor jong ka pop kata ka dikaktin ka jong blay hatung iem mo kajing iem ka papen kerpang bat ka bam lepop syu neng isu pla si pla pop man gasngi namar bang isu yaile si yaile e gane ka pop ngisu ya sentuh si sentuh ya gane ka pop blay wong
ngaku ban pen khut ya pi kani ka long ka por jong pi lar pi ang nut ban yo ya ka bor ban job ya ka pop pi ong try pen gentang se yang a pi wan chu jisu un pen khut un pen gentang ya pi ka balai ka jing pen kesan balai ngi don kam ya kani ka jing pen kesan pi habala sat ngi la khut bat habala pen khu halak habala khut la pen kerpang yang ngim kwa shoi ka pop namar mentangis ngau thu bangila khut utrai men sim khut udona po jungi wong khun pi la long ka khut menta bat pe je ka pop ka bajabo pi kwa se bakan dei biang api piong nem ngam tresho ngam la sho ban le chatai utrai le rap ya pi ba pin ngau thu ita ka jing don kam jo jing pen kerpang bat ondala pen kerpang ya pi uangan penkesan ni pi kai gani kajing penkesan gani kajing penkela ya ka identity ka jongi kena berit kili school kini kena berit pi school bro school pi don identity card nem sejak nem tu identity card badeng hang ni ai dai kena college tu ka ju ki batrai tu ka ju ngidon ki identity card barang tu la thoi kerteng jungi ka kelas jungi ka sngi kha jungi kerteng jo email phone number ngisa hangno la tho bat ka kerteng jo ka school ne ka jaka ka bangi puli ngi trei kata di ka identity ka jungi ka bangi ngi kit ka chabale kani ka di ka identity ka bangi ngi don hadu menta hakmat joblei ublei upait la dang empat yo jing san empat yo jing pen khoi ka identity jungi kadang long da kum wai hakmat joblei Henry habang iyo jing sat iyo jing pen khut ka identity jungi ka kala menin ngalong ubam hok namar ngalong ubriu ba kai kentai ngalong ba mani blai thau uba klim uba long homosexual uba long gay uba long lesbian uba tu uba kualalot uba buat drugs buat kinja buat kiat buat ki mobile phones ki social media addictions ki don uba keren ben uba dawa jubor na ki wei ngadon ni kita ki pop Henry namar bala sat yanga namar bala pen khut yanga mentang ngalong uba hok hau Chris hakmat joblei sengap ke ketinu blei kong gumno san rom san iwei namar balapan kesan ningi daga jinget ngidon ga jinget suk badu blei do try jingi Yesus Kristus kaya tuyu ni dekat namar balapan kesan ngi daga jinget ngidon ga jinget suk kamot ka identity jungi we are enemies of God ka identity jungi ladang emyo jingsat ngi dei kinong shun ke jong blei namar ngile tai ki ba penso see you blei kicing palat hukum baro kadai kapop ban ngile ya kita ki pamedei ber ka hukum ke jong blai ngilong ki enemies ki jong blai ndre wong on sat ye pi on man khut ye pi on man san ye pi ka bamot pindon ka jinga sok baro blai menin ngalong nong shun jong blai ndre mentang ngalong perlok jong blai a friend of God kata kadai identity ka bau blai change ka jing em jong i Rom praiway ongum ni namar kata omdon jing penrem ya kita bau Kristus Jesu kan ia perkedekat ke tu ya ka identity ka berem jungi ka balong condemn ki balasha penrem larang ngamyo jing sat ngamyo jing penkoi nagadi pop jonga ngalong ubriu ubalasha condemn kat banga dangim Andre wong omdon jing penrem show there is no condemnation ya kita ki bahau Kris Jisu kata gadi ka bau try Jisu onle kisaong ken gibriu utu samla katu ka samla kitu ki kena utu orang ba katu kami kimdei kitu ki bolong kumta mdei kitu ki baduki mdei kitu ki besho yanya mdei kitu ki bak penkul marsnong mdei kitu ki bangop hagijing melian ki basniu kimdei ki drug addict kimdei ki alcoholic kimdei ki brui ki bangop hag basyate ki bolong merau hag pop usaitan yes kidei king Henry how Jesus la change your identity jongki Jesus don kabohor ban pelat kani gadi ku bohor jong jing kermen ya pila don ki basya te syakum hakini ki bor jong pop ki bor jong kiat ki bor jong drugs ki bor jong ki jingdi bapin buat ki babonjat pi ki bolong syate syakum haki jing skop ha pertai kani ku bor baba Jesus kwa barula ban pelat ya pi ban ai pi ka identity ka batamai ka pertai ka keren bangidei ban accept ya ki ku makilong ngangong ngimdei ban accept ya kita aku bakilong ngidei ban ai ki ka new identity ka bau Jisu ula ban ai
laki pop kisawanyan ken li kum kayo utrai unai pi ka identity ka batamai pim don kaman im bar ka pop jong pi bar banong subha pdiang senga bar ka pop ka banganga don bread dia ka how Jesus baru Jesus nai pi ka identity ka batamai pramasim bakodor kapertaikan sayo iyang ibangikup ya kaway pat kadur jong Jesus Christ bat kisa ong kitaiken kidi ginong buot jong Christ ublay ukwa ikibrio baro yang iki Kristan bagi bampatlong Kristan ban mat yang ini kajing penkuit nakapop ban mat yang ini kajing penkerpang bat kajing job ya kapop bat ban mat ya kajing long ba klem jing ram bat kibakup ya kadur kajong Jesus Christ ublay ukwa ya kata Henry ngimla dala dihi. There's no way. Ngimla banyo kita daga bor la jom. Aingo yo blay bau Jesus Christ upen yo hakita ki bakloy ban ngej hu ya ka jingsaj ka jing pen khoj ba ka jing pen ksan daga bau Jesus dala dihi ula IT ya la di ban syasa nar pna ka ding pna dai manga pitep bada ban syasa nar pna dai ma piki hep ki baret ki samla ki long pa ki di ban sya ya ka tu jing kordit ka bau Jesus la sya ndai Jesus wong ngakwa ban ai ki ka identity ka batamai ngakwa ban pelaj ki na ka bor jang ka pop ngaku aban pelaj ki naga bainong joga pop ngaku aban sat ki namar ta daungan ai ala ka jong ka jingem par halor jong ding pnau jisu upen mi ila ko joga snaham ka balui jong ban long ka jing siu spa naga mentaki pop jong ong upol Efesus iwe nyo hau bang yo jing siu spa daga snam jong ka jing map ka jing palat jong kat bakum ka jing kenrei ka jing ai jong skap kadai tangling ba ka jing syayap u jisu bangiyo ay kajing map ikipap jangi kadai ka snam ka jong jisu kaban sat jangi uday mensim bakhoy uban penkerpang yang abat yapi badu banwan ra ka dur ka batamai habang ipuli na ka Bible ya ka jing im jong syakri jong blay apostol Paul ngiyo ibo Paul rulong nong pop henry abo yo sngo ya ka tienu blay uwan man pediang yu jisu bad uyo ka jing sat ikipap jong uyo ka bor ban im ka jing im ka ba isi ka pop ban nangta ka jing im jong ka kop ya ka dur jong nong penim jong Jesus Christ man gasngi badu Paul wong kumni yang ban im ka long Christ bad ban yap ka long ka jing mentoy ya no fiem ki pramasim bakodor jingem jong fi baman gasgi katu ka piat pieng katu ba pitrei pikta katu ba pilait piwan pm nam ta jong no bun singi em nam tai ladi pateng tengi suem la kaem dan thong dan jing tubu reu pol abo yo jing sat yo jing pen khoj jing pen kerpang yo jing pen ksan wong nang ne sakmat ngan em nam tau jisu baladan ya ban yapru kan long ka jing mentoy kata ka jing em ka badan purpose kata ka jing em ka badan thom kata ka jing em ka ban kre eladi nam ta ka beneng ka ban sawan ublay khot yang abat yang ibaro ban wan shu ban mat ini ka jing sat nagi pop bat ko mga ongom penrem utip lut penrem wat tieng ban wan shu jisu un mong pil apa pelat yang mamla penim shu no uang atip ba pipop uang aling nya sat ni alem laki pop kisau han kin li kat kayor laki sau betu kin li kumunyo langbrot ali uang nya sat ni alem wat syong sa hang tu wat kemen sa betu pop wat ya enjoy sa betu pop wan ngan penli ya pi wong jisu un sat ya pi ukhot yangi ban khoj yangi ban penkerpang yangi na bor juga pop uang lada pi plai ka pop jong pi menta ka step uang an map igi pop jong pi ban ngan pen khoj naga jing bom hok baro kai kata ka jing bom hok baro tien pareng kyong kadi ka desire to sin ka jing bom hok baro kadi ka jing kwa ban lepop uang an pen khoj kata ka jing kwa ban lepop kanang ba pinum lepop shu kanang ba pinum kwa shu ban lepop pila yo kata ka jing pen kerpang lapen khoi nem ya kata desire to sin apa kani kanya lami pisu du jok ding trai ngan pen khoi ya kata batrai khot ingi wangan pen keladur temai bapin long ki ba shidur bat ngan change ka identity jong pi ngap rom praat pun nagong ne namaria kita ki baula itu lupa mud ya pi baro ulat mulu paru ban long ki ba shidur ken bat ka dur ka jong khun jong u
O Jisu kwa bangin long dur ko mano ko mau. O blay pa o kwa ingi bangin long dur ko mau ko mano ko mu Jisu. Kun samla ki kwa ban pertu biut yano reno. Yang kaps nyu yang ko mu tau aktor. Lani kum kata aktris. Kuate ban srim. Ndre blay wong yes, pidai ban srim. Balada pidai ban srim yo Jisu. Ublay kwa ya kata. Apa pia cerom pia ceneng kibri kinong kitai kidi kinong bod Jisu. Kitai kidi kena Kristan. Kitai kidi bangai haka kertengu Jisu. Pet kerkom keren jongki. Pet kerkom ilekai jongki. Pet kerkom trei jongki. Pet kerkom minot jongki. Pet kerkom pendep jongki. Yaki jingkit kli baro. Kitai ki bangai yo Jisu. Yanung isrem pat sengap wong ke balaipo rom pra laipo bat ya kita ki bolo temu lupa ya kita ulakot hakani ke step ukot yang abadi pi bat ya ki bau ukot ya kita open kesan ro unai ngi new identity bat sengap te ya ki ba ula pen kesan la pi wan on side on ben khoj on pen kesan on pen long ke basidur bau Jisu bat ya kita ki bau pen kesan ya kita un pendan buram. So mi pila ring dai ban lej beneng haban mat ini gelai teli ka jing sat jing pen kerpang bat ka jing pen kesan. Nama ladangi mio yakini nginu mio ya kata ka jing pendan buram. Lara ka dur jungi kam kala nginu mio ya kata ka jing pendan buram. Kata ka sengi ka bau Jisu nuan ong ya kmi linti ken ban lej ndriu try baki angel jo kila dep fix lupa ya ka kriteria ban lej sebeneng angel ada pide ban lej chete seperti ban shaw ita ki brio ban wan sebeneng pet igini ki kriteria kini ban long ki belo jing sat ka senam fi fulfill name kata kabar pet kini ban long kiba sanctify kiba pen kerpang ya lade kiba sanctify man keski kiba mlepop show kiba mlasho ban lepop kiba em ke jingem tang ban le ka monjo ble pet kita bar ka balai pet bekini kilong kibri kiba pen kesan kiba ra ka identity kiba temai kiba kup ya ka dur ka jama kasuk pelat ka dikata banwan syaw ki angel namar na benengkin pet kinyui bakita kibla sat kita kibla penkerpang kita kibla penkesan kikup ya keduru Jisu ki angel ki itu ya keduru Jisu berkiwan syauking on pendan buram ongga Bible ladang yang fulfill gini piongate man gasngingan sule chu Jisu ban pan map kenang ba men mit ngan yo tiasuk ni sirkai wan jumai ni ong poi she pimla manem kumta try you need all three but ikini pila man siam mau Jisu barau man siam jong blay balapin wan chu Jisu kini kapor on sat ya pi uklamongan sa sat ya pi on ben khut ya pi uklamongan sa pen khut ya pi on ben ksan ya pi uklamongan sa pen ksan ladangi wan shu mentah un sat un pen khoj bad un pen kesan bad un pen krek yang i nak bentaga sengi jang kajing pendan buram pram simba kodor upol wong kinong koren henrei la sat ya pi ngi aingu ngakwa ban longkum kinong koren ki ban yo sngo ya kasur ka blai wong henrei la sat ya me kinong koren ki osgo bo pol wong henrei la pen kerpang ya pi la sanctify ya pi ngarung aku ban yo osgo bo blai wong oh la dep sanctify you badu em ke jing em ka ba sanctify man geski kinong koren ki osgo bo pol wong henrei la pen kesan ya pi ngarung aku ban yo osgo bo blai wong la pen kesan ya oh ula dei show enemy jonga dei show nong shon henrei de perlok jonga dei show condemn shadu jokding ndai menta udon gajing kermen ya kebeneng di pramsim bakodor blai ku aban ai kata hangi ni step kat sebangalet ya lap kini gisngi fitip kadon gajing wan pai ka besir kai jogi brio kita ke badan ki skor bar ke biok sngo ngai ki penret ila dia baki wan pai sutrai ki wan pai rum dei kindiat cibon kiwan pai su Jisu nama kiui ya ki dak kisien ko makirwai kiui ki dak kisien jo ko pertai bangila poi artat sabakut balada kata ka jingwan utrai ka bakum nong tu ka ja ngalongmo belasai ngalongmo bapen kentang ngalongmo belapen kesan na kemat jong belai ha ka bau belai wan nong pendan buram yo rayu sebeneng raya ka sebeneng raya ki sebeneng
larangi em dunai kata ramsim bakodor kabashirke bleu jangan apa je pi ko mangong udang ai ngi kene kalat banginyo jingalap paling baga jingalap ko ban thau thamai yang apa je pi tengnya pendam gi kle jongi kendiat akler jong jing duai ngi sedang da jing duai ngin penkut da jing duai Wanompet syanga, wanompet si perlok jong pi basyong ajan bawan lang ni bahiang asam jong pi. Lapi long ki kena ni ki samla ni ki long kebi ki long kepa kita men. Wanompet syanga, pet syala dia. Pi ki badon hayang asam limba ki YouTube channel. Pi ki badon hayang asam limba kani ka kor jing pen sawa pila ba yo sngo. Kani ka di ka por jong pi badu blay. What part switch off. Ya ka tu ko YouTube jong pi up ngimpat kot. Pila yo sngo hi ka jing alam. Mangiway piwing layo sngo ke jingalap na kapor kabau blay wang kun nga iya je pi daga jingit bom jukut ngala ayu kun jong au Jesus Christ ban yap alor ka ding pna lar fin ngej hu pinyo ka jingem bom jukut Ublay wong ngayo i bakat bapidang sa asla jong bertay ngai bapi telot ngai bapi ha bagapop pidon kam jingsai ngai bapi kwa banim hok nrei pimla kun pidon kam ni jing penkerpang jonga ngan penkerpang ya pi bat kun ngayo i ti bapim pat kup ya kadur ka jong kun jonga hakik tien hakikam ga jinglong haba bun haba marway pidang kup ya kadur ka barim wong kun pidon kam lightly lada pidai ban syak pendon burom bangan wan syau ya pi pidon kam lightly pidon kam jing sat jing pen kerpang pa jing pen kesan barok ngilong kinong pop bat ngidon kam asu blay lo keren ya no hang no ngong ye pi ngam tip ye syapang jong pi lapi kena ne pirang ba ngam tip ye kai ke jing em jong pi kumno ka ya kumno ka long reu blay tiu yo i u blay tip ye pi kumba pilong mdon ka weiru ka ba light no ne kikmat jong everything la record do blay badu blay wanga ye pi wat langa tip ngam penrem ngakwa ye ka ban penem yang teman mesan ngi osngo tu blay ukuran yang ngai ite laga jong ka jing em ngai ite laga jong ki pop ngai ite ka jing hap ka jing kelon jong ngai bangadon ka lenti ka bangam dai bandon syaitan layo ban syukur yang bat ngai em ka jing em ka basngo bangabiang namar hapertei namdon baong ye pida ko moipat dai tangga ketien ublay ka balong ka jing shisha ngialap ye ka jing shisha baga jing shisha kan pelai lu ye pi tapi ang ngau thu bang kenriang naga ketien ke jauh blay ngakwa ban penbej noi la dia ngakwa ban wan pai shu try kat baki klik kidang dam gi khmat kidang khabrep aga jingyet ye la dia blay wang ayang ha ka donot ke jong pi bat ngatir la pi os ngau pi pli ke jing kangan rum ha ka ni ka step from sim kodor pi ong ngakwa jing sat jing pen khu jing pen kesan aku apa bom jukut jong akan long kabeti kena ka bakmen asngo bo blay kuran yang aban ngaku aban IT no ela di jisu ngam ku aban boteng shu ngaku aban IT no ela di jisu hakani ka ski hakani ka pori ngalabo ban IT hoi pila wat let se yang ringkat bagi pop jong pi wat ong bapit sa IT shibet nela shai nreka ni ka por larbis go bo men simu blay kuran api wat pene ka dono jong pi wan shu jisu lada don ke bakum kita jiwa boleh ulah keren kat bagi klik kidang dem gi khmat dan khabrep pakai jingyet ila dia curah ke keti jong pi sejerong nyok bantuai nam ta jong pi waleran rak lo sejerong waleran nyok duai boleh ngur kui kena beret penhiar no ho boleh ngur kui samla tapi segobo boleh keren boleh ngur ku ho cibon gi keti penhiar ke long kemi ke long pa setai sejerong do ho penhiar no ki hap ki beret ho boleh ngur ku penhiar boleh ngur ku lada dong don chuang lai setai sedin dong lai ho God bless you penhiar oh cetai seding lai kan dia por jong pi baru try lada don ke secret sin ke pile ke jing em jong pi penyiar no lagi hebat penyiar no lada don ke pop ke bari pi ong aku ban plano ban sat no on map on map pi don ke jing le ke jing em ke bakang lat pimla ban ya cek sanctification ke jing pen kentang ila dia pi ong try nai boring nai one shoot jisu lada don ke bas no pirak kalau wat lek rai ngin duai nam ta jong pi hoi du bleng kurku samlah bleng kurku hoi lada nang dan bleng kurku hoi ka donot ka bapat ka baluet ka bas ngosi laki pop ong debit u blei unum ibeng bapi wan shu barong ilong di bapop donar jat ki bap kinong pop
Wei nong pop ulong bos kau tu ba ulong ba pop u pla kamat u jisu pan map u yo jing map ba jing pen thamai Wei pat nong pop u yo ka jing kau tu ba ulong nong pop en rewa ngam tre yu jisu ngan persang hi ngan lehi ngan yaksa hi pat ka bajuk ka bakut ka long ka dujok ding api ngau bo blai Ukraine wat pane hang nu pidan wal eran ra pidi samla ki rangba ki longkme pidon cha yengru aki YouTube channel pi page nang tu lani haki yeng ki sempio sngau ding spensawa ublai Quran ya pi uang kala dei kapor bapin wan pai no shanga kala dei kapor bapin wan ban ai tilut nganyo ban saj ban pen kentang ya pi ban pen kesan ya pi ban ai ka new identity ya pi kan ye kapor hang nur pidon pira ka kti ndai ba pira ya nga ndai pira so try pi ong try nga hang ne ngayo sngau ka ktien jo mai blain kur khu station de penhar ngayo sngau ka ktien jo mai try nga kwa ban pdiang no ya me nga kwa try ba men thau tu mai nga isnei kan rat ba ye baru blai ong ngan penem me pi la dang don khadok khatwai mano ki bas ngau bau blai Ukraine hang no no pidon blai kur khu ha penhar ngai isam la blai kur khu ha ngai blai kur khu la de ka por bangin wan show try ban em no ka jing em ka blas yo jing sat ka jing em ka pen kentang ka jing em ka ba kup ya ka dur ka jong Jesus Christ ka de menta la dang don hang no no pidon wala ra blai kur khu e pi blai kur khu ha chite shedem lai blai kur khu ha blai kur khu ha blai kur khu chate sejrong ru la blai lo keren e pi wat shong sa ber ki pop jong pi wat yak sa ber ki pop jong pi wan chu jisu tong ni le ho blai jing duai nam ta jong pi baro ke barakti ba nam ta ktien jong blai ba hadim lawai ke jing seng kerpa di kitu baro ke barakti wat nom le chieng subaban sa ini yo banya duai nam ta jong pi andal lawai je seng tong ni duai ablei buk pa jingi ba beneng bat bi de ngai ngui me ko try nam tani ka step bat nakam tani ka por ka ba koridor ablei ka ba mesha ingi bengin yo banya lap ya ka gospel ka jome ngai ngui me try ba mela penla enga try bangan pla bangan ang sentur ban pensawai ka jing shisha ba try ngai ngui ba me don ringkat ba me mela keren ni ma ka tien jome la ka long ni ki hep ki baret ki skau thu ba ki long ki nong pop ko try ki don kam ya ka jing map ya ka jing pen kentang ya ka jing pen san ka jome try ki kwa ban long Jisu try ngai ngut ki kun samla kan te bat chenrang ki bio sgo ki jing khot ka jom try ki bio I ki pop la jong ko try but try ki sgo ba me khot but ma ban saj ban ben kuit ko try but ban ai ki ka new identity able ki wan shame ngai ngut nam ta ki lom ki lom pa try ki ba pen red ki la di halor ka jing yo sgo ka tien jome but ki ba wan shame try nga duai nam ta jong ki baro ki ba don ka di ka yeng mani ki ba don shabar ki ba don lingba ha ki ye limba ki YouTube channel try ki bong I don't come me try penem yangi saj yangi pen khod yangi pen san yangi try nga twai nam ta jong ki baro ba bini snei ban no me no try tu ya shem ker pang bat ki kan rat be ya rap bigi laban fly ki pop ki laban bread no ki jing bam hok baro try kana man yo dan ting shan ha ka jing em ko jong ki kan rat be shakri jom ya lap ba ba lap ngala khot ru try kan rat be bat ki la respond ni ka tien jom me try mong kat ki ba wan shanga dalele nganam kan tat no shabar kan rat be ngadua itu kur khui ki baro kin ko pa hang no bagi don ko kan rat be ai bikin mat itu ke jing kular jome kin sngau thu I ke jing map jome ke jing sat ke jome ke jing pen khoi ke jome ke jing pen ngentang jome bal kan rat nang ni sekmat kin laban em ke jing em ko pen sko bhai metrai ke jing em ko pen kre iladi nam ta ke jing pen dan burom kin ko pa trabe ngadua ya khmat jome lese don ru trai ki beliau sngau ktien jome rei try ka don apa dengan jile ki kuaban wan shame nri kim la te try kim parla ban rai te kan rat be ka don ka jile apa ka dober ka mensim ngaduai ba menomeno ni ai ngo bing senang yo sa artli ki jing sengelap bar ngaduai ba mensim ba khoi ki lai loi ki jing shakri ru try ablei ba ki jing shakri ru kin don sibun ki ba wan shame ki ba wan pai ka rabi ki ba wan ban ai tino ili shame ba nem ka jing em ka ba pen kentang ko pa nam ta ka burom jome kan rabi ker khu ko pa ye ki jing shakri badi ki shakri baro ki ban sawan ko try ban ya lap ye gospel ker khu pen slepen ko bor dau jo ben sem ma ko try kan rat bi don ringkat bagi pangi duai ru ben don ringkat balaga jonga balang ka ba don ya ka ban ya lap ye gospel ka jom try hapdeng
lagi jong ki kun berkum juru try hapneng ke snong ke tau ke dabi nang gerkui lagi juga balang gerkui na dogi nang serai juga barok try ki kot ke jong ka barok kin kopa kin long ki bapen kentang ila dia try kin long ku try ki bakop berbor ya ka dur ke babri ku jong jisu haga jingem jong ki ablay kin rabi ngi aingu ya me ba mesngo ba me sa skor jing duai jungi ngi aingu ya men ta jing map ei ke jong ngi aingu try ya me ba medang aingi kalat try mengin yo ban kelah ka bamut banang pen bait pat di ke jingem kin rabi kenang ban pen krek banya syambat me tos ngau jing duai jungi ka buram ke jingo ngi ai syame ngi aingu ya men nam ta ke jing sat ngi aingu ya men ta ke jing pen khoi ngi aingu ya men ta ke jing pen ksan ka bang yo haka kerteng ke jong Jesus Christ baru men sim jong blai jongi haka kerteng Jesus ngi duai ngi pan amen to ko mga ong kita baro barakti wat palay subhaban am inyo banya duai nam ta jong pi ngai ngu ayo blay Mengilala menyo sngau ya khubor na bayim na kaktin ke jong blay nang bau syakri jong blay palamba kani ke jeng lap kani ke por is kambo blay unshon shap ya kani khubor ki donor ki mensim jongi UAPWA bad bau blay ni rap ingi bengina ban mat ya ke bor ke jong blay bade ke jeng lam ke jong blay ke jengim ke jongi na ko ke por shoi pat Tulis ni teman besan nam tak kena kubur, tu boleh nang kerkui pi nang kersan bor pi, par nang penon kami pi, nak wei kepor shui pat kepor, panyala pi ketien kejong penimai kejong, di kumtu kumba teman besan lepen sungau bagi tu baru, kiba lara akti mentan, bat ngin kerpat pi papin sohawan apa den balawai ke jeseng, barengan kerpat papin sohawan wan seni sekmat. Giban bersakmat menyo anai kijing slok paban duai biang nam tajong pi giban kami kijing duai kerpat ru ya ki os ya ki counselor jong kebalang ki bagabalang galpen bait so baban ap hadian belawai ki jeseng bad ban ap sipor yo bangidon kam ya kijing dor rangkat kijong pi ngi lapoi syek bokot jong ngari kijing syakri kijong yo blay hakadeka step blame kerkhui ngi benta baro bing yo ban pendam blame nang lorang kadro bangi kijing syakri badang sa jong ngani kesengi ngin penwaino ikene kijing ni sen kijong ikene stem da kijing wai ke barsan spa lai puar hadin kene kijing wai ngan subhaban kerpat ya teman pesan jungi teman pesan IW khasono sebawan bu hoble ke jeng duai bolong kot hoble jeng duai nam taki ke bing yo ban pendam par khamtam nam ta gane khubor bar ban pelaj ro ingi de jeng ker khu penwai wat kentan ko jisu jemnot sngau kayam jonga haba medang khot yekiwei wat kentai jenga jisu sngau kayam jonga haba medang khot yekiwei wat kentai jenga kecirwai go sanspa lai puar sanspa arspa khne pulai na ke bakhamrim te subhani yang bar
yaki iwe wan kentan yang ngam don hong ku twai manda awa tam bami lasha ya kadon nusnipen ke elah na mardi puna Jesus Skokaya jonga ha pambidang kon yakin wan kentan yang uten rai prau kaje ing ban kajing sung jai ngam don chu haneng hake endo tam bami kutrai Jesus Skokayam jonga ha pambidang kon yaki iwe wan kentan yang ni dwai ngai ngoi me atrai blei bok pa jong yu bhabning bamala wan ra hapling jong yu sakri bakordor jong me bad baling ba jong u ko kan rat be in mela kren hangi ko khubor ka ba im ka khubor ka ba khrau ka khubor ka ba dan bor badling bau men sim ba khu jong me u balai tre lang baru sakri jong me mela pen kendo ye gi do not ki men sim gi jong ye bangin yu i ye la gi jong ki jing pop gi ba sno a gi jing im jong i bangin yu i bangi don kam ye gi jing kala ka ba mod bangin yu i ye la di bangi don kam ban wan se me kan rat bi isne ka ban kar khu ye gi ni ka khu bor isne ya trai ban kar khu ye baro gi to ki bala ai ki thma ye la di ki bala ra ye la gi jong ki ti isne ru ban kar khu ye gi to ki badon ha ki yeng ki sem ki ba mangi ngim la ban yu i nang di hoi ki to ki ban sa pet ru ling ba ki YouTube channel ba ben isne ya trai bi ling ba ka ni ka khu bor ka ba im ban thau thma gi do not ki men sim ki jong i baro to kar khu ye ki bang la yo ban pandem ba to plat yang i nang ni reng kat bat ki jing kar khu ki ba ken sai ki jong me ha ka ba wai no to ai ru ba ka jing ai e ka ba slai ka ba dam biang kar hai ka jong trai ba nong pen im jing yu Jesus Christ ka jing it ba u bleu pa na bom jiu kot ka jing slok ka jing ban tingen ka jing thau thumai ka jing ban side bor ka jong sim ba khu kin yai sa reng kat bat ki to ba ro ki bal ai ti thumai la di kin yai sa reng kat bat ngi ru i wei pa i wei ki bat sngo ye kin ko bor ho lem ba ki jing sing ki ban sawan ha ka bangin yo ha kin ki si lem ro ba du pai lang ubar sakri oble uba im ha kin ki ribat keleng ka perthai menta bat sudu ki ba bom ju kodru amen